Na kaliang jungi kum kilong kimi jong ne katany hagine gidong ngiur ngi penpau daga ni sukhya namar hakale kawan hakane glentingi isi sha bagadon sibun ki sutom kum bagi kena skul hak jaka bikin be hakapor ga babiang bun gi kena skul kimlap shu banlej hakapor ga babiang ban poy skul nakadaw ko jisniu palat jong ne surok dene kan ne kadaw ngi kum kilong kimi jong ne ki thangri bhoy jong ka de area nong tlu den ngi kerpat ya ka sarkar hi bakan sim khiana kloy mardor bat pen biang yaw ne surok namar ngila ye isi sha bagan ne surok ulo jot na du kapor bala ayo ne surok tat hadu menta om pat siang ya karong babiang rei suwan telap tang ban repair yu na kawe kapor hakawe kapor kanya ka jing repair ya surok kan nomra ka jing bahan nak menta jengi ki pai ba ka ka jaka namar ka jing repair sulet tendep om ban pen bahan rei sulet tendep den ne ka daw dag baburom sa cisin ya ka sarkar bakan subha ban pek khamat no hakan ya ka thangri bhoy jong ka area amdan nang tlu mat pen bahan no ya ne surok khublai sibun halor jong kani ka bangi I menta ka dong jingle repairing malu mala khandet kan soi kane kam sim la dein than ka sarkar ka dein ka leng jong amele ka boula banyaram ban pen bha na marsisa uru udon he ke jing kta hau kumunong mi khamat kham tam ude na kane ka than nang ne te kata ka contribution ka boule na ka leng ka jong te ni sungu yi tai banta kan diam wat hapdeng na mar ba ki por ki bo mun sho awar jar khat pra im sim la don ka bor te mantai la don lang ka government tingi ba ka jing don ka jung I mat kani ka government sisa kanora ka jing kala bat ngi ba unusok ngi yo kloy nam tau snem tai tai